ngadap da gijing kemen sa yisien pat ni kapor ka mamentay ka ba ngayo ban kren pat bat pi sa yisien naga ktien ga jong blai bar nganget kat bang adang kren ka ni ktien ga jong blai bang nganget umen sim ba khoi ukta ifi nganget bo men sim ba khoi un wan ban pen sle ifi namar ka ni ktien ka bang kren kam de ktien ga jonga ka de ktien ga jong blai ba ka de ktien jo ga jing shisha ka ba pen kendo ifi ya ka jing shisha ya ka ta ka hok ka jong blai bar nganget ba kat mo finang sngap ye ka ktien finio ye ka jing shai finio ye ka jing sutho bat nganget ba ka bor ka jong blai ka wan na phi namar ka ni ka ktien ka jong blai ka no mi no khlem ka bor ong ka ktien ka jong blai ngai khublai shi shai fi we baro ye fi ki ba ha ka ni ka jela ki badan shabar na ka ni ka jela ba shabar jo kari india ye fi ki ba pait la se kla bande ka step ne ka la bande ka miet ngada sngo et ngada sngo kemen shi sha na kam ta jong phi ba phi et ye ban sngap ye ka ktien ka jong blai khublai shi bon bang ngai ngai sngo thu hau min sim ba ka ktien jong blai ka pen ka lai fi ka ktien ka jong blai ka thau thmai fi ba fi snap ye ka ktien ka jong blai ngai bo min sim jong blai upen dekut ye gijing te gijing khom ka jong shaitan na gijing im ka jong fi upelai lot ye fi upen khia fi upen thmai fi ba ka ktien ka jong blai fi sha kan long jingker khu ye fi hangani ka por nga kwa ban kren ye ka subject ka ai ka jing ye per ha pedeng ka jing start but ka jing shampam ka jing start but ka jing shampang nga kwa ban hi kai ba fin sngol tho ka ai ka jing start but fin sngol tho ro ka ai ka jing shampang ka jing start le sing ala ban ai nuksa kumu briu ba tay ga yeng but habo tay ga ne ga yeng ka de ka jing start jongo architect kum no ba un design ya ka ta ga yeng leni ma phiru pila don lo pa ha ga jingmut ka jong phi maka ta kayeng gede menlong kumta gede di kamera menlong kumta kata mala lane kata ki mo ki bathroom lane gandon kata ka bedroom lane kita ki sitting room lane ki kitchen baro ba fila don lupa ka plan ke jong fi da ta ka jing start ka bala don lupa ha po api pi plan ni kata ka yeng bat pi mudor kata ka yeng ganlong ta da shisha da kata ka jing start pi penlong ye kata ka yeng kumba pi mud ane da kata ka fi plan kalong kumta kata ka de jing start bandala dep shisha ani itna ta yeng namar blai da ka jing start bala tai kata ka yeng henry ka jing shampang bat ka de ka jing tip ka bomot pi tip ba la da fishna ita ka yeng pi don kam ki rot pi don kam ya ki dobilat pi don kam ya kita ki mau bat kumno ban kle ro kata ka de da ka jing tip kata ka de da ka jing shampang fimla muchu design ya ka yeng bat muchu shna kle kat bomon pi kle ita ki dobilat kat bomon ne fi te ita ki rot kat bomon em kata kam de pat ka jing start kata ka de da ka jing shampang but haba fidan ya kata ka jing shampang kadai hangta bagata ka yeng jong phi kan scam lemda kumta kan chu itna tangga dor lada wan khunyo jumai ubarit makana kata ka yeng kala krak kala bantua kala ban ngamru don ki yeng ki balashna ba shuti malum mala badai hangta fini i ba hoi la design ya kata ka yeng henry klem deipat da ka jing shampang balatai ya ka tadai hangta ba tang shu slap kala ban ngam kala ban krak kala ban tuaro namar bala shutai la katai ya kata ka yeng klem ka jing shampang ka babel ka ong hang ni kumni ka proverb arpusau ka dekhot ka ba lai ka ong da ka jing start bala tei ya ka yeng ba da ka jing shampang ba pen scam ya ka ba hang ni ka ong biang ba da ka jing tip ba pendap ya ki kamera da ka spa ba koridor bat bas ngobha baro ka babel ka ong da ka jing start bala tei ya ka yeng hang ni ka por nga kwa ban ya kren ru chapang kumno ba pin tei ya ka yeng nganget ubre ubabiet unomla ban tei ya ka yeng umom dan idea ye ru em unomla ban muddur ya kata ka yeng namar la dau dei ubabiet unomla ban penwandur thau lemo lemai ta ka yeng ba kata ka yeng em kanom long ka ba itnat lano ro le si ki kamera gila ban long ki ba khap ngia le si kanom biang kanom biet ka ne ka tai namar balai bala shumuddur da ka jingbiet henry ubastat haba uperkhat ban snat ki yeng ula muddur lupa kan long kumta ki kamera ki long kumta kamera shongkai long kumta kamera sija kan long kumta le mudur le se ka swimming pool kan long kumta ka kper kan long kumta ula mudur lupai kata daga jingsta abu lupai ki kamera krekot ye ki ko na de yela de ka office ne ka kamera duai bu kumta kamera thia ai baro daga jingsta ula mudur bat ka long kumta kamo ong ye pi pat ka de daga jing shempang pat bala tai pen scam ye daga ye
Kalau ngumju rah kata ka perthai ka bakan jaman sin. Lada phimdan ya ka jing start. Phinom la de leli ru bantai ya ka yeng ka jong fi. Ya ka yeng pleng don kam bantai da ka jing start. Lada ukpa. Udai ubriu babie. Lada udai ubriu ubam shampang. Lada umut bachu shongka la ka shongka. Lada umdan ya ka jing start. Unom la de leli ru bantai ya ka da ka yeng ka jong o. Tadeng ta ka babel ka ongpat. Ban yo ya ka jing start. Kadai ya ka ba ubriu u shep tieng yo blai. Lada ubriu shep tieng yo blai. Lada utau ubriu dei ubala kapat lene utau ubriu ubala yo pediang yo mensima kot. Bat ya kata ka jing pentamai ka jim ka jong o unom la bantai ya kata ka yeng da lele ru. Ubriu ubushu start tang ha kata ka jabieng ka jong o lada dan ya ka jing start ka baken jamin sim. Ngi don sibun ki briu ki ba start let's say ki la bandai ki educationist ki bla don ka degree ki ba he let's say ki la bandai ki scientist let's say ki la bandai ki kerdan ki ba he ki kam ki ba he henry lada kim don pat ya ka jing start ka ba kenjaman sim ya ka ba blai ai how tau briu am onom la da le li ru bantai ya ka ta yeng ka chang tadi ta kwa ban ong fi ka ni ka sngi ki ba ta la fi kwa ba ka yeng ka jong fi kan long ka ba scam la fi kwa ba ka yeng ka jong fi kan long ka ba itna aku abang nong ifi, piap yo shwa, ya kata ka jing kapat, piap an yo, ya kata ka jing kelak ka bamut, bak ka jing pediang, yo mensim bakut, balada pimpat yo ya kata am pinom la bantai ka yeng ka jong fi, am keren start manga ong ka tin ka jong blay, da ka jing start balatai ka yeng, la fidon ya ka jing start ka jong blay, la da fidon ya ka jing champang ka banau blay, kini ka yeng jong fi kan long ka bitenat, mga duai ha kini ka sngiru. Balada pimpat yo e kata ngadwai bo blay wan ha ki em ka jong fi. Ka se ni ka yeng ka jong fi ka ba pidan menta ka de ka khoro kharam i sa ki kenrum kan ram sudah. Namar ba balai ba filas dang ban persyang. Ni fila persyang ban tai da ka jing start breu ka jong fi. Ban pen bet da ka jing start breu ka jong fi. Ni ban persyang ban pen bhai da ka yeng ka jong fi da ka jing start breu ka jong fi. Ndoi kat ka ba pi binang persyang ka ta i ban dan ki krak kata ki dang dan kita ki jing twa nang ni nang tai kata ki jing pat ki jing or ka yeng kam suk kam kemen namar ba balai pila persyang uno breu ba kwa ba ka yeng kan long ka ba jot henry namar ba dan ya kata ka jing kapat ka jing karsin umpat pediang yu try umpat syek tieng yu blai da lele ru kata ka yeng kan amla ban long ka ba itnat kwa ba doi fi ka ni ka sngi ba fi kwa ba ka yeng ka jong fi kan long ka ba itnat kwa sha ban tai ka ni ka yeng kada ya finan kong ba fin syek tieng yu blai pediang yu chis bu ka daro ka jong fi Pagka Bible ka ong hani kwa ang puli. Ikam ki apostol ni long bishop ho. Kini ka kot ka balay pusan ka ongom ni. Henry ha kano ka judgment rio. Jar uba shepting ya u. But uba yaile ya ka hok. U long ken uba la pediang snob ha da u. Kini ka long ka jingalap ka jong Petros ka yeng ka jong Cornelius. Bu Petros upen snow to. Ya kita ki basngap ya kita ka kubor ka jong ka yeng ka jong Cornelius. Ong ini kintian. Jar uba shepting ya uba uba yaile ka hok ulong ken uba la pediang snobha da u ublay pediang snobha ya noi kita gibe shepting ya u but kita ken ki ba yaile ka hok badai ta kwa abnong la fi long shi shau ta ubre uba shepting ya ublay but uba pi shepting ba pi im pi ya ka ta ka hok jong ublay fi yo ka jing start na ublay but fi yo ka jing start fi sungu tho ta wa ki khon ge jong fi per ye ki la ki le ka no ka kam sni fi la i tho ye ki la fi em fi don ha ka yeng le se fi sungu per be ha o men sim am fi la sungu tho be ka don ka e ka e ba deng ta kwa ba nong ye fi la fi don ye ka ne ka jing sta fi la ban tai ya ka yeng ka jong fi ki khon ge jong fi kan long ki ba khia ki ba klan ha ge jing long men sim ka jong ki kin long ki be shep tieng yu blai la da pi nang men shep tieng yu blai yang ge ki khon kin shep tieng yu blai la da pi tip yu blai ki khon kin tip yu blai la da pi shakri yu blai nga nget ba ki khon kin shakri yu blai kam dei ka ba shu le men le kam dei ka ba shu arsap kam dei ka ba shu pen i shaban re la da pi long shi sha utau breu be shep tieng yu blai ba u be le ek hok nga nget da ka ta ka ba pi yo ublay ai fi ya kata ka bor ya kata ka jing start ya ka ba fi la ken bantai ya kata ka yeng ke jong fi but pen scam ni ka yeng da ka jing champang ya ka ba fi sngo tho ka jing champang ka kata ka fi sngo tho ya ka tien ka jong blay
ya ka ba kumba u misteri u sungtho ba hap khle kata u siap kata simen kata barka hap ai kata u sungtho ba hapan pan scam gumta hap ti gumta kata ka de jing shampang but lada phi sungtho ya ga ktien ka jong blai bon sin nga sungusi ban ong ba bon sin habangi puli ka ktien jong blai ngim shampang ka ktien ka jong blai ta de heng ta ngim la ban tei ya ka yeng da ka jing shampang ka ba kinja do ka jongi da ka ta ka jing shampang ka ba kinja breu ka jongi ba habangi sungtho ya ka ktien ka jong blai ngi tei ya ka ta ka yeng ka jongi ya ka long yeng ka jongi ta ka jing shampang ken ka ba ngi yo na ka ktien ka jong blai ba ktien jong blai ka ong gum ta badaga jingtip ba pendap ika kamera de spa ba kordor bat basngo bha baro kade da ka jingtip bala pendap ya ki kamera ge jong fi de spa ba kordor lada fidan makana ya ka spa ba kan jado lada film don ya ka spa ba kan jaman cmm kam dan jingmut Pimla ban thiet ya ka jing kemen da ka spa ga jong phi pimla ban thiet ya ka ta ka hok ka jong blai da ka spa ga jong phi pimla ban thiet ya ka ta ka jing long riu blai da ka spa ga jong phi ya ki khon ga jong phi ya ka ying ga jong phi pimla ban pen bet pimla ban bha da ka ta ka spa ga ba ken ja do ga jong phi in rei ga dei da ka ta ka spa ya ka ba u blai ai phi ya ka ta ka jing tip bat ya ka ta ka in ka jing start bat ga jing champang bat da ka jing tip on pendap ki kamera da ka spa ba kodor bat ba sngo bha baro ngai Butrai pendap igi kamera jong fi. Ya ke wei ka kamera da rung hing set jaro i ga jing kemen via bam via di ilang ha ga jing tiaro fi dan ka jing suk bat la fi tia ba ka tengah ga jong fi ka dan ka jing kemen na via tia alang bat fi rung si ka kamera gi khon ro fi i bagi khon jong fi phim dan jing ko slide nam ta jong ki fi tip ya ka ei ka ba ki le fi tip ya ka ei ka ba ki long ki duai ki mani utrai ki ro utrai kam dan ka jing arsap hagata ka yeng ba fi tip ba ki kamera jong fi baro ka don da ka ta ka spa ka ba kodor ken bangai en duai ka ni ka singi ngasno ba ka don ka jing tarkhong ka don ka jing hiran ka don ka jing duna ka jing kerdu hagi ni gisngi hagi kamera yeng ke jong i namar rong shatoro da ka jing leng a rong hantur ka don da ka jing pisabat kumta kam dan jing suk hagata ka yeng dengan duai ka ni ka singi ba ma pinin kong ko bukpa to ai ba fin long ke ta ubreu ba don ye ka jing shapting ye blai but kumta fin yo eta ka jing start fin yo eta ka jing champang ka jing start kum no ban plan ni ka yeng but ya ka jing champang ba pin pen scam ya ka yeng ka jong fin ni dwai ka ka por ka menta and dwai la fin pat pediang yu jisu am pediang no ta menta ka ba ka por ka dang don yo ba ka yeng ka jong fi kan jot shisha ka mentoi fin yo le e jong ni ka protein de fi do i kon ki jong fi do ya ka yeng ka jong fi do kam tam ya ka men sim ka jong fi kamentoi eru ngakwa ban duai nam ta jong fi ka por ka menta trai ni ka por ka ne ri kti go trai ba duai na kam tai ni ba ablai ya ka men ka khun ang kong go trai no khun jame ya ka men a he u go trai ta ka jing shapting blai ba ha bo shapting me ma a he u go trai ya ka ta ka jing start ba ya ka ta ka jing shampang ma a he u ya ta ka bor ya ka ba ula go kan rat ba ni yo ya ka ta ka ei ka ba kin jamin sim ya ka ta ki ei go trai ki ta ki mar po kndo ba kin jamin sim ya ka ba u breu la ban i ya ka ba dan bala ban shem dei tang kita ken ko try ka ba me ai try ka ta ka bari on pen pau ho ne kon jame ya ka ta ka bala buri shisha ko try unyo ye ka chi thu pau ba ga duai na ka ta jong fi ba fin ya aga ne ka por na do ne ka skia ba fi pediang yu try fin yo ye ka jing start blave nyo ye ka jing champang blave ba ga nget ba ka ne ka ying jong fi kan scam ka ne ka ying ka jong fi kan long ka ying ka ba dap shisha da ka jing kan show ka ne ka ying ka long ka ying ka ba dap da ka jing sok ba da ka jing command ka jong try ba ga duai ba ka yeng ka jong fi kan yeng mar ka yeng ka jong bohok kan yeng ka yeng ka jong bohok kan po ong ka ting ka jong play ba ka yeng ka jong bohok kan shibun ki jing kan show ba ka nget ba ka jing kan show ki ba kan jaman sim ki ba kan ja play kan shong ha ka yeng ka jong fi kan dap kan shlay hado ba nong nyam ja ka show nga duai nam ta jong fi ba nget ang ni ka sngi ba pi pa shu try pi it la di ho try ba nget am tang ma phing re ka kurem ka jong fi ki khon ba ro ken long ken ki ba riu play ki ba kan jaman sim nga duai ya ka jing sok ka jong jisu kan wan na do man tak singi hagane ka yeng jong fi ngangai pinang la ken ban plan ni kana ka yeng ngangai ke ai ka pi persang ya ka ai ka pi perkhat ya ka ai ka pi temu kan orlong ken hallelujah ba ngangai ka yeng jong fi kan long ka scam bar ki pateng ki ban wan ro ki nang long ki ba scam nga dwai nga ker khu ya fi haga kerteng u jisu amen but amen try na ker khu fi unang ai ka bore fi nga say syampat pat nga say kendo biang say sisien try na ker khu fi ko bless shibon amen